sa sisian pat ngai kublei ie epi wei pi wei aga kerteng bathiang tam uji sukres bolong nong pen em jongi kaktian jong blei ka banga kwa banwan ra hakani ka por kalong na ka kitab Joshua kalong berengkong dekat bakandai ngan pule ki benta ki basharom jong gere dekat ka baong kumne namar utrai ublei jong me u don rengkat abat me kat syakaba melek ngabu kerteng hangne ublei udon haki jaka baro ngiju pule ya kata ka jinglong ka wei na ka jinglong ka jong blei kata kalong ba ublei udon haki jaka baro laningi ong omnipresent ublei ubadon haki jaka baro ngiju pule ya ne ka benta na ka sam ka ba shispa lai po khandai ka dekat ka ba nyo hadu khat ar ka bang yo I hang tu bau nong roi sam uong shano ngan leit na umen siam jong me shano ngan phetri na khmat jong me uong ladangan kiu shabaneng medon hangta ngan siang ikijing thia ki nyamra medon hangta nang ta ladangan siem ki thap niang man step ngan chong abakut duriau wat hangta ka khti jong me kan yalam yanga ka khti ka mon jong me kan bat yanga ti unong roi sam uong shu lada ngan ong shisha ka jingdom kan taplup yanga kamiet kan long ka jing shai baro saudong tingi chu pule ka ne ka benta ban kren ni kata ka jinglong omnipresent ka jong play lane ublei ubadon ki chaka baro Henry nga kwa apat ban pen phai ka jing mot jong phi sha ka kitab ka jong u Joshua ka ba ngala pule ka long ban kong khot ba khandai ka ba ublei u kentu ya u Joshua nang kong ba unlong ba khlajing ba unlong ba shlor ba ba unom shipting la ne ba unom sngo kyo ban le ya kata ka benta ka ba ublei u kwa ya u ban le ya ka ba ublei la khot ya u ban le kata ka long ban simti ban yalam ki khot Israel ban pen poy ki shakari kanan te ublei sim la pen kot tang ha ka jing kentu ka jong u ya u Joshua Henry ublei u dabu ru ya kikular uang Joshua ngandon rengkat bat me katcha ka ba me melek te hangdingi sngotu shu ba ublei u da shim kerpang ba unda don lang bat kita ki brio ki jong u khamtam kita ki brio ki ba la nget ha u khamtam kita ki brio ki ba represent ya ka buram ka jong u uda shim kerpang ba undon rengkat lambat ki shanu syakabah ki lait tikata ka de ke ka ba nga kwa ban ai men sia me phi wei pi wei ki bala nget ha uji sukres ba phindon ni ka ne ka jing ngos kham ba ublei udon rengkat lambat phi kat syakabah phi lait don le se phi dang leit lengba kita ki jing ya le jong ka jing em phi dang yat ka ka lenti jong ka jing ka jing jau umat ka jing kathang ka men siam ka jing klumar jing mot ka jing pat do nuot Henry kan mau ya ka ne ka wei ba ublei udon rengkat bat phi ha kata ka lenti ka ba pian compare la ka de ka lenti ka basuk ka lenti ka ba jam compare la de ka lenti ka ba ka bangi hap an ya lang ba Henry nga ko ban ai men CMAP ka ne ka clip pat bangi don yu no play u ban let rengkat lambat ngi kat syakaba ngi let kalong ka basngol tanar du kata-kata bangin perkhat ya kata ka jinglong ka jong ublei bat ka bor ka jong u ka ba ula bandon lambat ngi haki por baro bat haki jaka baro ngakan mau gawi ka sngi kat ba ngadang let jing let leng ba da ka bai ba da kata ka jing nya jonga ngala poi ka speed ka ba la Hamstead barang ta kat barang yat akal lenti ka surok apa bha kendit kensan kawan ka wei ka kali
kawan wrong side ngasuyo I hang ni hajan bat hakata ka por ngam kan mau syuk kumno bangale Henry kawe ka bang kan mau kolong pa ka bait jonga ka sange ha khmat jong kata ka kali ka sange kan sana khmat jong kata kali oi ngala bat yo break ngala persyangkat bala kata ka jing kendit ka jonga Henry ngasyam penban baka bait jonga ka sange khmat jong kata ka kali bat hang ta ship hang ka penlong yang aban perkat kumno ka bait ka sange wana ka tu ka speed ka bala step ha hadu kata-kata bat hang ta nga kan mau pleng de ka khti ka jong play ka babat de ka khti ka jong play ka bayada de u play u balai lang bat nga ta ka daw ngam juklet ban bu ka jing duai ngam juklet ban phai laki khmat show play abang ami men step non try nganom la ban lek lem dami me lek lang bat nga try nganom la ban jam la dami mem jam lang bat nga try nganom la ban ya chaprang la dami mem don rangkat lem bat nga bat ka e ka ba nga kwa ban ai men siam ro na ka benta jong ilang iwe piwe kata kalong tu tiap bau blei udon ki jaka baro om tangkata tu tiap bau uplei udah lek rangkat lem bat pi kat jaka ba pi lek Sngos kem wat ia ka khmat ka jong play men step wat ia ka khmat jong play ki por paro namar udon lambat pi compare kalenti ka bakum no pin ya compare ka jing e ka bakum no pi akan do compare ka jing im ka bakum no pi travel ane pi ya lang ba Henry ublay ulai dan bat pi to ublay un kurku lang ba kini ki kentian kendian aka ketien ka bakhoi ka jong ublay kaburam barok nga siya ublay. Amen.